ไม่ใช่อย่าไปอันเจ็บเนาะตัวผู้ใจดีจังเลยมันไปจะเป็นกรรมมันรู้มีเยอะ Itu kan lawan teman. Kan sewan yang sengil lemot me. แต่ดีบ่พี่เป็นนอนกำฮอกเอกเอปิกก็ตางนี่ละยอชงทุกหลังหากิสุรกบ่บาออมหากิเบสเนียวมางาบัดมาพี่นี่ละบันวันรายก็จิงกันละเอ้ยเป็นเนอยู่ขัดกันได้ตริกูอีปรึ 19 April and late but P late time vote Come join us this 19th of April and let's make a change by voting together. Kaseng National People's Party NPP lakno Meghalaya dan benta haka bayade baka jingwan ya shimbenta jong ki khynnah skul haka por ba penlong ya ka jingalap election hapo kasnong killing kabahap hapo jirang constituency Ribhoi district haka khatlai tarik yayong haka video kabala sapriang layo iya ki khynnah skul ki badan hapdeng ki uniform hapdeng ki paidbah ki balawan ya shimbenta haka rally yalap election balakot penlong da kaseng NPP haka ni ka jingalap election la a jingkren ru da u national president ke NPP ubadei ru u menteri rangba ka jilla u Konrad ki sangma kani ka jingdan benta jong ki khynnah skul haka ni ka rally jong ki NPP kalawan long ru wat hadian ki jingma ham bat jingbetha da katnat election commission of India ECI kabala kentui ki parti san perthai bat ya ki kertong bakin kyar bat pendan benta ki khynnah skul hakino kinu ki jingalap election na kalyang ka ECI kalabatha ya baro ki parti san perthai kalayai ban bakan de ting e halor kanu ka jingpendan kam ye ki khynnah ha ka baya de bet ki kam election bat bakim de ban pendan bentai khynnah la ha kanu ka rukom kata kunthop wat ha ka bara ya ikhynnah ha ki ti jongki ban yalam ya ikhynnah hapo ka kali ne ka rally election ka ECI ka khang persha ban pendan kam yi khynnah ha ki jingalap election ka kanthop ru lingba ka jing pendan kam ya ki lingba ki jingtho kum ki poetry jingruai jingkran bat ka jingpen I ya ki shap jong ki party ne kertong na nangja nokpraku paita sak vote tonga gammakan re ansang NPP na phungin ma mana me brega chetkin ma aro bangyakan jua nasoko ka Syllad NPP sa Konrad sangma matela Among the many buttons we push, the knobs we turn, the switches we flick, one stands out as arguably the most important.